Kebabun ki briu ki pirkhat ba kane ka deitang uflang, Henry kim tip wat tang shapang ka borjong u. Late ia uflang, ubala tip ruh kum usohjo ne usohjo, deitang ukniang ubaju don ha ka kaper. Kadai ka dawai kinbat kaba khlain bor kaba la pindongkam tindraina ka binta ki jinglong dawai jong u. Kane ka jingpini ka yaid lingba kumno ban pinkre ia ka sha kaba thimme. Kaba la rakhe na ka binta ki jingmin toiba sangiyo tinnat badba shit. 1. Ka jinghikai ia ki jingbam. Ki jingbam ba thimmai. Ban pinkre ia ka sha jong phi, phin don kam ia ka kti kaba thimmai. Ia une u jingthung laju khet bha ha ka port lang haba, ki short ki dang rit bad ki jem. Pinthikna ba phinlum ia ka na ki jaka ki ba laet na ki dawai piniap khniang bad kiwi ki jing pinjak liya. Na ka binta ki jinga jingmut bani thu. Lit jango kumno bani thu ia ki sboh gono. Dusra pinkre ia ka herb. Ka jing pin quid. Shisian bala lum, set bha iau plang blang hapoh ka kaba khriat badkaba tweed ban pindu ia kino ki jakhliya ne ki khniang. Ka jingrit, watla ka long kabala ban jid, Henry ban ot iau jingthung kala ban yarab ban pinkiyo ia ka jaka ba shapo, kaba ailat khambun ki jingbam ban rung shapo ha ka por basangur. 3. Ka jingbiit ia ka ti, ka kabar kiang. Naka binta kawe ka khurisha, wanrah ia ka kaba 2.5 liter ka Ka jingpin quid. Pindet ia kisboh bala pinquid. Bad bala odda kabajid. Ia kisboh sha ka kabar kiang. Pinduna ia ka jingshit bad ai kan rkiang. Kumba sepulu hadu 15 minit. Can ka por step kaba kham slem ka ailat ban se pura ia ki jingpin friang ki baat rekam. Ka jingbam. Hadian bala debdi, khleh ia ka jingkle ban pindu ia umar jingthung. Da kaba yehno ia ka sha kaba shai. चतुर्थ का जिंगपिन भा या का टिया की जिंगपिन भा या का स्नेहडो कतबा का शा कबा जरंगम का दोन का जिंगस्मा कबा जेम कबा दोन कत्तो कतने फिला बन पिन भा या कदा का उमसो का स्नेहडो ने का जिंकवाह बन यादी बड़ का जिंग संगेव तिन्नत जोंग फी